Ubak Medalsing lengdo ubujuk kod ubak pep hakasi sejan jong katayo ka khat praterik uno pra mentah ubnai ulayo benok synñiang deki tiar ba pyndonkam hakikam khawai shaka village organization jong ka Shngimawleiñ Southwest Khas Hill District habakren haga jingelang balungkot ubak Medalsing lengdo ubadi uwei na kiri rangba ubadon kemensi menle bha bat yarap hakikam no synñiang ye ki breu hakathain Southwest Khas Hill District bat haki babon ki benta khamtam hakini ki asnem baladep nakadaw jong ka jingdon ka khangdam covid khat khandai hakani ke kinti ba menta uni orang ba ola yo pat ban no synñiang saya ka VO Shngimawleiñ haka bola ong ba lengba kani ke jing no synñiang udon ke jing thmu ka bakraw ban kinti ye ka thain namar ba wat la tang ka bormet jong u bat udon ru ka thong ne ke jing thmu ban shakri khamba shu shu nangni shakman lada udon ka lan kalinti lengba ka kam sain perthei hakani gesngi lai don lang u secretary jong ka UDP Mawphor circle uba KD wanyang ha ka baula penpau bana ka liang jong u bat ka UDP Mawphor circle kala imon bat ibin yo ba Medalsing lengdo bantroa shaka district bat central body ban long kum uwe ne ki kertong naka UDP ba unya aireng hakani ki election ka bansawan naga benta ka Mawphor constituency ya ka jingalang balengkot lapanya da ka kong Son Mary Lengkhoi secretary VO Shngimawleiñ bat la yo ru ya ka jingkren na ka kong Yarlin Lengkhoi President ka VO Shngimawleiñ na umentri shnong ka Shngimawleiñ uba stylan nongrum bad uba jingitli lengdo nonglain kibalai don lang hakani kesngi kilong nadu kit khot jong ka SHG jong ka Shngimawleiñ haka bakila ai yek jing songo yaw ba Medalsing lengdo na ka benta ka jingle bha jong u da kitiar haka ju kesngi la yo ru yek jing ai so bha da ki almanak jong usnem aja arfuar hak ki pai ba jong ka shnong Shngimawleiñ bang i kini tiar ngasngo bakalong kum kijing fasneo ma sngo kum bash fasneo bang yo kini namar ba hoj ni persyang ki banwat jing rap nang ni nang tai ki kijing dong kam ji ki don ki bakular ki don ki balak su ngap nak ka ngap te nak kata kada ma ngasngo menta ba kilong kum kijing fasneo shisha bani i ba ye kini ki tiar ki ba don hang ni laduk menimit ba la ki kam la ni tang jom ka VO ki self help group ki badon po jangka rei ka dei hi nak banta ba ro ka wei hi ka snong ka thau bat dei tang ka snong ka thau hi ba ro ka ki ba mar jan mar pal se ki ba nang ni na jan po snoi jingi te ni sngo ba ka long ka step ka ba kmen ha ka ni ka por ni ka pat la ni duai ha ublei ba piru pinang la ban yo ya ka met ka ko ba khia ba ublei try kan rat unang ku do ya pi un ai pi ka jing ko jing khia ya ka jing trei jing pi ba unong thek ka hai jing ai kum ba pidon kata ka men sim ka jing kluj nak benta bani ra ple mi ki wei te ublei un sanang ka kui pi nyamla ban siu kaliang i pi da ki ai rei in siu kaliang la ni la ban ai pi tan ki jing duai jungi ka ba ngakarpat ba ngi wei pi wei ngin bu ka jing thmu ban duai lem nak benta jing pi ba pinang la ban ru ban nang roi perung pera ha ka jing im jing pi ba man la ka si bat ngepdian subharu ya kini ki parlok ki bayawan senram lang bat i wat amenta ngila bat ong ba ngipat nyukan we ya pi te nang ni sakmat ngin sa nang ye jin sa nang ye nyukan ya pi te kane ka jingwan jung pi ha kane ka step menta kilap pen biang ya kapol jong ka snong jungi barok ka we yang sngubha amtam ya ibabu denis ibadai na ka snong sokma ibalawan ban yadon ringkat lang bat ni menta ngapdiang skubha khamtam ya kawio kawi dei lengba jong kawio kabala ban wanra ya kane ke jingalang menta ka step ngapdiang subhai ki nadu ke presiden sekretari bat baro ki member jong kawio hadu khawai ngam la banjer kerteng yano ngapdiang skubha ya pi baro nadu ki khalung khana kilong kmi kilong kpa ki bayadon lang hang ne tang kini kentin kublai sibun pi ke jeng pat ke jeng pi badi ke jeng thmu ke jeng nga ngale yok bon pun urlong ha kan step ta ka di ke bapun kiman yang hadu ta kata ka jeng poi jong yang ne kalong hadin ba ngalayok pediang ya ka city ta ka whatsapp lumbai ba na jenget ta ka kharlai tarik jong disembar arjar afuai ka city kalong ba ka jeng ke pat kalong nam ta na kaliang jong pi ki SSG VO balabu yang ban kepar ba la dalong kepala ban yarap lem habai dia begini kitiar
tinggal perkat ngasu kadi ke bae thani nga marang nga tip bat nga suthu ilade nga dang dei tang bru kumbalong mapi kumne nga dei bru pai ba ngam padde tu no mi khmat jong ti rei ka wi nga sukwa ban ong mai phi ba nga don ka musim bani trilang rengkat ba phi wala dei bor barir ro ba jule e kata umdi ke ban supla tang hang ni hakini ki banai hakini ki snem ki bal adep haba ki kendu bun ki jing habai de bakane ga pandemic nilawan ngil alek keleng haki sinong ki thau ki beper bai de bat ki jing ki babun ki sinong ki ba bu ki jing tepat inga te bun telihi ki sinong ngilayok ban yarap haki ki por te la pembahasan pupran ru telihi ki sinong ngilayok ban yarap te wala kadi ka barir ru kilap pediang da ba musim ke ba kemen tinggal kepat di viru hakane ke pori gini tiar bangan sa IT ki pin pyndonkam hok gini tiar kamdir kam ka kanumdei ke jimutoi tang jong phi ki self help group ni kandei ke jimutoi jong kadong kathani hi borok we tinggal kepat be pin ri pin sumar bahai kini knang bikin nek knang pinang yok ban pyndonkam kham slempor ngilati bi ki tiar ki nek du si jeng im ki sadon hi ke por ki ba sniu bat ka song ke ban kong ka song phi ki long keme kumnu be pin pyndonkam bat kumnu pin sumar ki ena kaliang jonga kumbai kirurong ba kila pan pau ne don sya ka musim ban yakit ban ya ba alam nam ta ka khia ka son jong ka dong ka thain adu ko por jing babu harian nga yu don sedar kat badi re nga suthu tang nala de ka thani nga bang niwa ban ya don benta ki babun kiliang tingla sim ka rai ngle perkhat hadin bai babu harian ni la ajumu dinga bala dolong ka bala nga don pedeng kamet ke bum khlain de sungu bah ban ya beteng nga ni ka kam ha ka badi ka kam sai hima sima hadin bing lai song perkhat ngle mir ngle thir bun por yang jingsan kele junga ngampat kuak ban sim ni ke benta nrei ke musim junga ka kuak ban ya trelang ba phi pai ba ban ya don rekat lem ba phi pai ba su ko di ka ba yang tang nala di hi bangan niok ban ya don mata ba phi haki por na koi ka por se koi pat ten rei lese la daw tu blei tu bu na thau ibit nga bangan long tu no mi khmat jong phi matharangan niok ngal perkhat bangan niok bangan lek khambhai ke ba ngayok bangan ne ngayok ban lek haki di si por bal alait baro ten kele junga nganum sim ko por ke don sekibun sekiwe pat ki program ki bangin nang senang lek nang ni sebut ko jing ka pat pi pin island ki jing kibok ki ruang nga abai de begini ki jing thumu ko jungi inge ki tips kam ba phi ki long keme ki ba thumu ba phi pani ki ni ki tiar phi don la ka jong ko jing thumu nam ta ka roi ka par jong ka seng jong phi ngar ngodon la ka jong ko jing thumu ngodon la ka jong ka mission yang ka par phi ba phin island ko jing kersan ngi khnang ba ki ni ki jing thumu jungi ki numlong kinlong ki ba ya be ya garanti dia sai sin ha kani ko por kerpa di phi pa phin bu lem ru yang ki jing duai na bangin yo kamer ko ko bakhia ba ki ki jing thumu baro nakaliang jong ka VO amar ngi ngakrai kini ki tiar ka ba madak pep kumba phil bu ya ka application ha madak pop te nakaliang jong ju un sa an obar phi kini ki tiar te masada semar masada kherba ba kini ki tiar kinne kinsa ngakrai ka de be ka kte jong ka VO te na la ong menteri nebu ka chong ka jong etrlum te la cici sumar su kherba ki kam ki jam bor khak ki ba kino ki bro ki ai ha ka chnong jong chi lana ka group jong ka chnong chi lana ka group jong ka seng jong chi lana seng kemel lana kono wa lana seng kepala lana kino ki bentawa ada pi sumar pi su kherba ka mo kinna kinsa kinna ki tiar mat phila ban pyndonkam ha ka kom gum de ha kono kom pyndonkam ka chong pi ko VO ngathai ma phinla ban pyndonkam re na kaliang jonga de ngas ong tal am tala da pi sumar su kherba pi burom kaliang wewe karoi re la da pi burom re kamut ba kan jenjar tatap deng ketik ne pi apat pi prano de kata kalong re tina kaliang jonga ngakular bulada nan bu kalau pilong bro cikta ha ka chnong la jong ada PN ka mensim jo asian jo terlum we hadin we la pide ha kalong de ki VO de ki tenat jong ki self group la de ki long kepala ne ki long keme nga ngasnya bon ong ba barabor ka bu pyndonkam chicha na kaliang juga nga en rekat bat pi la ha ka chnong ha ka thau la da ha ka no ko bentawa ti en rekat cinde no ai but no ai benta ka ba ci en but en benta la na PN kata ka jo bisni we hadin we setenat ro na kaliang jonga gede kata ka bunga kwa bambu ha pedang yo pihak mat anai ten reng ga kwa ban tu epi selia sa ai ni tiar Tuna i gini tiar
ya kene ke VO hamtam ya kini ki grup rokhoi nama teng ke seja da ki wan ki tiar na ki ek ba ai ki rurang ba ni ki nomi khmat snong kalau mau ai da bom ba boleh tak cuba kelap pyndonkam tu bom 10 baik hoi po boleh na ba ki wei kini baik ki dong baik la da tak pyndonkam ka wei la da ka wei ka yeng la pyndonkam ka wei ka yeng kami yok pyndonkam kim ai nani kum tam teru ka don teng kam hatai lai pik khmat no sedang bania het no sedang ban ya prano ta ka group ka seleb group hasnong ro ka VO ro ka village organization ka dei bapej ki seng bapej hasnong ka dei ban pej pai kita ba in pej ki ba de belong kumbo ju dia hane pej hanong kendong kum ta khoi ki property ne ki tiar ba ai na ki nong ikhmat na ki ro ba teng kilong no pi personal property tiar simet kilong tiar yeng no chuti long no tiar chung ki tiar set kilong tiar chung no da dong kam pai ba chorat semrat da pi di pan ki ong kanre enre da ta da ko den ke jingma ta da ong ki teng ki tiar kilong kum bom ta subo kala uplo bai dia la kra bai ko ta da ka VO metangi sutrat pat nomor bagari keseng bapai ini grup apa ban supan paul i babun ki bentana kalian jungi kasarkel niyo i ban kan mau i bat ila sebut hadu kata bat nganaken mau ru hang de hanong dom namar hak tu ko por bai ngimlap syu i ban no jingerap na ka benta itu kilong ying ka bangi nilaya don ji tumo ban ai ban na kalian ju i ila yarap ru hadu sopo teli ki kombor ki blanket syakitu kilong ying ki baduk Cak itu kilong yeng kibaduk bat nakaliang jungaru ngador ringkat hak atau kepor om dai tahang tu hak aneka area hi barok we jung kamo keluar sarkel lajan barok kisnong di bapep ilayat ringkat bat ni kum ka parti jung kamo keluar sarkel na kabenta ban yara ban not synñiang lem na kabenta kito ki snong ki tau ki ba mai ila yarap bat nakaliang jungi ibang yeng la kepat i im sem la kerngak watang cisin ro dai halor ka neka benta bana kaliang junga kumu general secretary jongka parti lada long kat palong ni hap jiban penbor yaki nong ilam jungi ka district kumjuru jongka central body ba niniat rengkat bat i ba pep